Ka kynhun ki nongñiah kali sumo bad ki trai ba la tip kum ka Nongpoh Area Maxicab Owner and Driver Association ki la phah ïa ka jingpyntip sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh bad kumjuh sha ki paidbah kiba ju shong sumo na Nongpoh sha Shillong ba ha ka 7 tarik Kyllalyngkot 2023 kan don ka jingïaleit bam khana jong katei ka kynhun bad kin ym don ki sumo kiban kamai ha katei ka sngi. To, na ka liang jong ngi ka Nongpoh Area Maxicab Owner and Driver Association, ngi pynbna sha phi ki paidbah ba ha ka 7 tarik u bnai banyngkong jong u snem 2023 kan don ka picnic jong ngi ki sumo driver baroh kumjuh ruh ki trai kali. Bad ngi pynbna sha phi ki paidbah ba ha katei ka sngi yn ym don kali kamai kiban kamai na Shillong sha Nongpoh. Te bad ha kane ka por nga shim ruh ïa ka kabu ksiar ban ai khublei snem thymmai basuk ïa phi ki paidbah nongleit nongwan.